kadon kata ka jingya paj ya pra po kanyam korukom ngala lum ya ki katu kat ni ki komen ki ba ki beriu ki syai komen mo keren syapang kata ka jingya pengkesan nyam syapang kata ka jingya paj nyam mo para jat benriu khasi ke jongi te ni long kita ki baduna paj te balai ni dang don kata ka jingya pengkesan nyam te halo ki perlok ki bakarsan yang anak kapor syakapor ki bapej bat ngap ya video jonga haman la ki por te ngangej piyadon hakamet ka ba koj ka bakhya te kamju ke jingkerku ukunrat uwana jrong yang bat ya phi te menta ngadang don sa ke jingtre mo pej yo le se phi ong yang ini iba i imda nang ban keren hapo ying ikren bet syaklau re nga ngabun kamo nga ngam don por re haying namar ladang adon haying ru ngadon sibun ki kam te por bang adon haying ngam don por te andang ala lek tre pat te andala poi se ka jaka jing tre te andang ala song than yang akwa ban keren ya kani kamat mo te yo i bha hapo ki social media kadon kata ka jing ya pa nyam kadon kata ka jing ya paj ya pra po kanyam korukom te kata ngakwa ba ban pensyai kendiat sepi ngala ngan yetu yepi banga labun ki video ki jong ki wei ki ha ki komen te ngala lum ya ki katu kat ni ki komen ki ba ki beriu ki syai komen mo te hachwa bangan poi sa kata ka video ka topik bangan keren syapang kata ka jingye pengkesan nyam syapang kata ka jingye pai nyam mo para jat benriu khasi ke jongi te ngakwa aswa bangan poi sa kata ka topik bangan keren ndre ngakwa aswa ban pen i pi ya kini ki komen mo ki ba ki beriu ki don kata ka mensim ban komen mo te sapej ya kani ka video nadu basdang hadu bakut te what skip ya kani ka video te kani ke video ke bangang akwa ban pensyai sepi ki para kasi ki para do prasnam ki ba yo le si don dang don sibun ki ba don kata ka jingya pa nyam ka jingya pengsan nyam mo te kata hi te pechwa ya kani ka dur te kinong kersan ki barat ba ki jonga ki baju kersan man kapor te ngangit pilio iya ketu kedur ke bangala bu hakane ke video ke bangala ong ya pipet ya ketu kedur te ngiyo i ba ketu kedur kadon kata ke jing ya pengsan yam iwei ya iwei kata ke jing ya pengsan yam subu nga ngadon hakabalang presbyterian nga ong ba kabalang katolik kamlong ka basisha te subu ngadon hakabalang katolik nga ong o kanyam khasi kamlong ka basisha kabalang kabayalam bakla ya kipaj ba kum kata ka jing ya pengsan nyam ki jongi subu ngadon ha kabalang presbyterian nga pengsan hi su ya kanyam presbyterian nga keno ya ki wei pat kinyam teladang adon ha kabalang katolik ru nre nga pengsan ya kanyam katolik nga ong o kita kinyam kilong kimlong ke basisha tenga kwa ban ong ba balai ngidon kata ka mensim ka jing ya pengsan nyam ka jongi mo para jat khasi ke jongi ni dang don kata ka jingduna paj hapo ka jat benreu ke jongi mo te ni long kita ki baduna paj te balai ni dang don kata ka jing ya pengsan nyam ya kata ka jingai ke bangi ni don ni henre kata ka jingai ke bangi ni don henre ni kat ke bangi ni ngai ken ladang ni don ha ka balang prestrian ru balai ni su kuno ya ki wei pat ki balang ladang ni don ha ka balang katolik ru balai ni kuno ya kata ka balang hatu ka balang ka balak mo ban ai yang ya kata ka jing im hatu kata ka balang ka la ni em ban pen poi benang yang ni tenga ong ye phi ba ngi para kasi ka don kata ka jing ya paj ka jongi ka don kata ka jing ya paj ya pra tang namar ka balang ru ka don kata ka jing ya paj te nga ong e phi ba ladangi ngidon kum kane ka jingmut ka bangi ngidon ladang ngidon kum hata balang ru ngi pengsan ya ka balang te ladang ngidon
kum kata ka jingmut ngidon kata ka jing ya pat ya pra hapok ka balang hapok ka imlang ka salang nre ngi hap ban hun kat ya ka ba ngi ngidon nre ngimde ban ya keno ya ki wei pat ki balang ngi namar ngi ngidon hala ka jong ka jingai te ladangi kumne ka don kata ka jing ya pengsan nyam ka jongi hatu ki wei pat ki jaj ben reu ki wei pat ki jaj breu mo kila ban yu roj ya ka jalla khasi ke jongi ya ka jalla mi khala ya jongi ya ki wei ya ki nyam ka bangi ngi don nre ki wei pat ki jai nyam ki ba kumju kumba ki hindu kila ru ban yu roj yangi u pat nyam khasi lene yangi u pat balang presbyterian balang katolik kumta terten tenga ong ye phi ma baleng ni dang ye don kata ka jing mudum andre ngi ngim dei ban don kata ka jing ye pengsan yam iwe ngi he dei ban don kata ka jing ye teli iwe para kasi kenang ba ki wei pat ki jela kin yo i ba ki ong ba o ka jela me khalia ka long ka badon kata ka jing ye teli ka wei ka buj ka wei ka bor te ladangi ngi don kata ka jing ye pat ye pra te kata tu ka jela me khalia jong ni sa e kan poi Syai ke jala mi khali ajung ikan poi lada kum kata ke jingmut dum ka bangi ngi don hangi kam don kata ke jingmut ka ba syai bha hangi ki te subu iyo iba ke tu ki komen ke bangala dem bu ha ka tu ka ha ka ni ka video te ngiyo iba ka balang katolik ka ong ba ka balang presbyterian kamlong ka besisha ka balang katolik kalong ka besisha te don gi ba komen kumta te balei ngi ong kumta mo balei kitu gi ba don ka man simru ki ong balei ka balang katolik kamlong ka basisha ka balang katolik kalong ka basisha te balei ngi don kum ka tu ka jingmut te don pat gi ba ong ba ha ka tu gi ba ki dor gi ba ngabu te ngan sim na ki tu hi ka nuksa te ki ong ba o kanyam khasi tenrai kalong ka jaka ba yamani kiksui te balei ngi don kam kata ka jingmut habangi ngi don hala kata ka jingat ka jongi te balei pat ngi dang idang ya ong ba o kata ka balang kamlong ka basisha kata ka balang kamlong ka basisha te don gi ba ong pat o ka balang presbyterian kalong ka balang ka ba akhok te balei ngi don kum kata ka jingmut ka balang katolik ru ngimdei ban ya kono yaka bakalong kabalang kabayalam bakla kabalang presbyterian ru ngimdei ban ong kabalang presbyterian kalong kabalang kaba akhong kabalang nyam khasi tenrai ru ngimdei ban ong o nyam khasi tenrai kalong kaba mani kiksui ngimdei ban ong kumta henre ngi ham ban bichar shwa yala ka jong ge jinget ke jongi hatu kata ke jinget ke jongi kala ni em ban pun poi beneng yengi kata ngi haban perkat ngimdei ban ya pengsan ya kata kan niam ka jongi kata kan niam jongi kamla ban pen poi yengi sabeneng henrei ka ngi haban siau thu dala de yala dehi te ki parlo ki bakarsan nga ka porja ka porte da kan ka video nga kwa ban pensai sapi ki ba page ba ngap ya kan ka video ka jonga te ngakwa ban ong ba ban pensai sapi ban kitu ki badon kata ka jingmut dumru henrei to shai no manta kenang ba pin siau thu namar kata hi ka niam kamla hi ban ai yangi ya kata ka jingim henrei ngi don la ka jong ka jinget ka jong mo te na ka ne ka video ngakwa ba ki tu ki badon kata ka mansim kan tho ye ki wei pat ki balang ngakwa ba ka ne ka video ka ba pin yo i pin page ka ne ka video junga ba kan don kata ka jingya suk kan don kata ka jingya suk ladangi don kata ka jingya suk henrei ka long ka ba singau tenat kalong ka ba singau tenat ladangi ya kendu da ki wei pat ki jai nyam dang kendu kum kinu ki jai nyam ngi bangi ngi kendu kalong ka ba singau tenat hingi ladangi don kata ka jingya pa nyam ni don kata ka jing pengsan nyam henrei ka long ka jingjak burom hi yang ngimdei ban chuya pengsan ya kata ka nyam kurkom ka bangi ngi don bat ladangi pengsan ya kata ka nyam ka jongi henrei ngi kentho ya ki wei pat ki jai nyam mo te perlok siang thu bhai ka ni ka video ka bangang akran chapi te page ka na du basdang hadu bakut khnang ba phi phin shai bha
te kani ke video nga la slam ba nga kwa ban kren kum ni ban pensai se phi nga liyo I ba shibun ke balang ke ba nga page ya kata ka jingle niam ka jingle rukom ka jongki ndre nga page pat hagi comment ka long ke comment ke ba snew ke comment ke bam la ban long ke ba bha te last lem mi ba nga kwa ban kren ya kani ke video shapang kata ka jingya pengsan niam ka jongi kum ki jat pen requasi ngidang don kita shibun kita ke jingdu napat jongi te balai ngidang don ngi hap bandon kata ke jingya teli kani ke video na do basdang do bakut te lada pio I ba kani ke video ke banga keren kalong kata ka ba penseu si ya phi lene kalong ka ba pen bakla ya phi bat ka ba nga bakla ban keren resnyo bahamap yang Henry kani ke video ke banga kwa man pensai ngingim de bandon kata ka jingnya pengsanyam ladang idon kata ka jingnya pengsanyam Henry ngidon kata ka jingnya pat ya pra ki balang katolik ru da ka buburam nya phi te don kata ka jingnya suk bat ki weipat ki jainyam ki balang presbyterian ru da ka buburam nya phi te buram ya ki weipat ki jainyam ki niam khasiru te da ka buram ya phi te buram ya ki weipat ki jainyam hala ka jong ka niam ka rukom ka bangi ngidon te kani ka video ka banga ngakwa ban keren ngakwa no ban penkut ya ka tangkat tu te ngangej phile sngeu thu ya kani ka jingkren ka jonga te lada pio I ba kani ke video ke jonga kalong ka babha pat kalong ka ba pensiau tenat ya phi ban sngap andre te sngau ba ai kata ke jingkersan ka ba rat ba ka jong phi pun kiu na ka por cha ka por nang bangarungan kiu ngan penmi ya phi ya ke jai video ki ba compare susu te lada phi sngau tenat kum kini ke jai topik bangan keren bat bangan pensai andre ai po ki comment box ki ki jai topics ki ba phi kwa banga ngan keren mo te kani ke video nga kwa tang ka tu ban pengkut no eka ladang penjrong susuru henre ngange phila thai ban snap ya ka jing keren ke jonga ka long ka ji ka ju chi ka ju mo te snyong ba ai ka jing kersan ka jong phi da ka ba phi like bat subscribe bat comment hapo ki comment box tang kata khoblai shibon